Yaki Khubor ka Bate Se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129-51198 or 96129-51298. Kumkadak ban pensa jingkan ma wi jing rakhi jing jingdap chispa anyu pesan snam ke jinglong kristan ke Nabon sawian ka Kynthei kristan beningkong ke rikhasi jantia ban pediang yu Yesus Kris kumunong penim jangka ke jing sang Kynthei khasi jantia Presbyterian Assembly klap plat pat ba ya ka got solve ni bra tho shapang ke jing im ba jinglan lade jangka Nabon ya ka diga solve ni la plat du Reverend S.R. Dakhar Senior Administrative Secretary khasi jantia Presbyterian Assembly ha pinkot ya ka jing rakhi ke belong ha ka balang Presbyterian Wajer Modemai Presbytery KGP sinat mingi ha khatnyo ba ka prasdek unailar arajar phosau Kakong aphira silyang Secretary Nabon Jubilee Committee let ho ba ya ke jing rakhi dap chispa nyo pesan snem ke jinglong kristan ke Nabon sawian las dang nadu ka khandai trek bat arpho trek unailar ha ka belang Presbyterian nang saulia sora Kindia ka kum ka souvenir ya ka Nabon lapin Baptist dau saheb missionary Reverend William Lewis ha ka belang Presbyterian nang saulia ha ka khandai trek unailar ka praspa sapopra Kanabon omtang bagade ka Kynthei ke Nyngkong ban Shapin Baptist ndek dedu ka Kynthei ke Nyngkong ban long ka Nonghikai School Choir. Ha ka kerting ka jung ubleu pa ubleu khon baru ubleu mensem bokoi. Nga sumha ban pelat pai pa ya ka ni ka thup sa jing kan ma ya ka jing rakhi jing dap sispa nyo pusan snem jong kan Nabon sawian halor kani ka souvenir ka jingseng Kynthei kasi jantia Presbyterian Assembly ka jing dap sispa nyo pusan snem ka jinglong kristan ka Nabon sawian ka Kynthei kristan ka Nonghikai kani kalong kathu sa jikan ma ngakarpa ngakentu bangi dai banyo yaka mar kawai bat ka batam nang ta ingin penyo iki bahayang sen iki para marjan ki jongi kat pala ban syem yakani to bleu kathu yaka jing sen Kynthei langba kani ka jing kathu sa jikan ma bahkan peniyar ya ka jing tip ka action jong ki long kami ki jongi ha ka ni ka partai ka batap lagi jing ne on macam sem ni layo ban beli ha ka balang nong saulia ka balan ka sora presbytery ki program ni layo ban penyat rendi is no ya ka jing don kat ka jong play bagi lalong ki bayat ki rendi bagi jing ya trelang ka jong iway baro ki dofat ki delegates baca ki lain lagi senat lala yang kaban pelong kuntu kumbakalong ke program ke bejob nga ngoro yang kaban ai ku play nakabenta ke souvenir kabalong ke daksa jing ke mau yang gadi ke jing rakhe ke jing hakni hakabalang wa ye je dengan ai ku play kerpang ye gitu ki khubor jing kerku kerdo ki kentin ki papila kerku kerdo ya gani ke jubilee dek marki message nakinong ay yaki khubor dani ki message kiba gilakan pat yak ban penyo ngasngo ban ay kubleiro nakabantay kibahaya ka sem jogi Nabon kibala ay ka story kabanya kabajanay bah ya ka beginyo bantip ya ka jigem ka jogi Nabon hadu katno ila im badalong sisa kata ka Kynthei ka play kabamangi kum ki long dien ni yo ban puli ya ke jinglong jing im ka jong ini kum chu ro snow ban ai play kerpang ya ka balang nong saulia ka balapha ya ka history jong Nabon baleng ba ka balang ro kila sakhi ya ke jinglong ka jing im ka jong ini snow ya ka ban ai play kerpang ni nong tho ki balawat benya ya ka jing im ba ya ka jing ya ninti hakani ka souvenir ka Idan ki jing tho ki ba koridor
Kibahaswa yang nakaliang ke souvenir committee hakabor bengi pelong ya ke committee ngisngo ba kam dalong hado kata-kata kaban pen hun dingi rehien bara nakaliang jura kami editor ala kuli ka bale ke proof ka pelong yang bahado kadlo kalau ke bokordo dengan pasat lang na kabenta ki tukhat ki delegates baro kat ki ba wan seni ba pin nom pele no ya ke souvenir ba shwa be pinlen so ba ban thiet ya ka ba kalong ka daksa jingken mau bat kan long ru kan lat ya ke ba khilaban tip ya ke jinglong ru le jong ke ni ke Kynthei ke balang thai la ke jong ke jingim na ka benta ke kerteng ke jong jisu ringkat ba ki sakhi satar ki badan ham tu na ba kadan ka confusion ni ke jingkulman ya ka tarik ba pen baptis ka Henry hakini ke souvenir pinyu i bakaladon ki sakhi ki balang pen i ya ke jingshisha bayakan naban lapen baptis ka khatri terik jong benai Julai khat pras pa sau pra ko bagi yo i hapo ka souvenir kala don ki sakhi ki bamdon shu manu ya kaban pen kulma ke jubut ke jing perkhat ke juni ani ka souvenir kalong ka bokordor kalong ru ka ka ban island sim yingi bat kalong ru kalat yingi bagi lapan pendot kam hakanu kono ka benta khatam na ka benta bagi nakwat benya ya ki Kynthei ki bamenor kum bagi labu ya ka to topik ka bingin rakhe hakane ka jikpen ko jubili jungi ka baong ki Kynthei haka kam shakri haka menin benta bat kalashai ngidap dekat jenis komen ban ngida nyukor haduk kata-kata yang pikir long kemi kibala trai sitong ya ka kam ka jumulai matshwa bangan release ya kanika souvenir ka balong kathuk sa jingkat mau kibala trai sitong daki long kemi ke be jongi akan mau ke kentin jong kawaikan nong bisa nableki khat armut ki nong bisa Kynthei ha Israel kitab nong bisa nong kepesan terhad kuat santong ko mensim jonga tonang yan dakapor ngiburong yepi kilong kemi ki bangin yoi ye ki action ki jingkre ki jongpi nekan mau yo kawai ka jingkren ka basmutan ka ba define who is a woman kaum ini she is the one who can think like a man act like a lady nanta she look like a young girl a multi-talented person kini ki quality ki bang ibaro ikwa banyoi hakalong yen gejumi kinong kemi jumi ba kungka Deborah